Kat kum kajing dawa jong kapor le singi haban le ne banyat kum balong lem ki waipan. Kari warga juga da film an artis menika singi haka artaring unai lur arajar arpolai kala yo ban pelong ya ke meeting ke baningkong ke jongka HI Usai Memorial Hall Penusla kum ban juga daw hang ne pa kajing sedang jong ke meeting ban lum batlang ya kinong sna film lan kinong ruai kinong ak film ne ki bajudan mentah hakikam film hapo ke kathan ke jongi. Lesi ke kala ban wanra ya kajing yatli bat kajing suntu jingmut lang ban yatulun lang ha kaju ke jeli. Ya kan ika kam la perlenti daw samla Chesterfield khongla lembat ke jinga trilang jong ka kenhun shna film kalaya entertainment hadu ba kan ika meeting kan long ka basiso hakate ka sngila sakhi ba ki bawan che kate ka meeting kila kot chedu ka saw phongut tam ai kan thup yo nong shna film ba pau hapo kan ika thanyu ba ban tei nong sting u bala yo ban penmi ya ka film papa kalaya entertainment ka bala yo ban penmi ya ka film ka ba internet ba house name arjar khad ar kata kate ka juban ksiar ka kan hun ring dur entertainment kala yo ban penmi ya ka bor jong ka kian uba amo shooting unong ring dur ya ki music video ki bala ban kring hakaling saudong jong ni ka rikasi uba one job saklet unong ruai ba pau jong ni ka jela ngisu serong shikadai e babaro kini ki dei na ka ni ka than ki bala one iman sim ya ki wepat ki badang pusut ya lede ban rung shapo ka ni ka shlem trikam bat ban pendon kam hok ya la ka jong ka sam habayo ban ya kren bat usam la Chesterfield khongla kumunong yalam la ni unong sendur ya ka ni ka shlem trikam ulong babaro kidon lala kijongki association mangirung ila bandon la kijongka association kadang ban yaram ne ban itu itau ban yakan tiulang iwe Shushu runa kaliang jong ba one job chocolate ula ong pada kejing don jong association haki film ka yarap shibun yaki samla ki badon hala kijong ki sap bat kalong rukum bayalam yaki ban pedri no na kejing sniu ki papunjat bat ruban pelut porno hakan ukunu ka sap ka bakidon tah haban kong ai ngo yublei ubla ya don kat ni na kapor ha kaba ula yalam bad ula ai kalat kalenti jangi banginnya don hakan ika jaka ya kapun pelong ikan ika meeting kaba mentah te kathong na kaliang ka jongi kum kinong yalam haba ha kaba yade bat kan ika filmmakers bat ki artis kaba ngiyalum kumne namar ba ngila i jengai ya ka jingdon sap ka jongi kaba bun hakan ika thain ribar ka jongi hamtam haba ngiyanyau bat kan ika leng ka jingmi aki platform ki ba fer kum ka social media kabang yo i ba haki YouTube menta labun kiba penmi ya ki video ki music video ki short films kumju ki films te habaya ken berkariwar ke jongi kam daisu kata ka kariwar ke badang red lanai kata ka badang along sa tang kendiat ndrei kala dei ka riwar ka bayar bat ka ba nila yo shibun ba ki artis bat ki nadu ki producer ki director ki musician ki youtubers ki makeup artist bat kamtam ki aktor aktris ki balak bon te nakaliang gajong kum nong yalam lanai kumuta ba sena lamba kane ka grup mapelong te nga tharang dik ban pelong namar ba ngakwa ban yo no la gajong ka grup lanai kata ka association ka bangila kumno ban sena ya ki kam ki jam lamba kane ka platform te ke barok ko kilong lengba kejinya tili lang gajong ladang imdan kejinya tili sa ingin nyapoy dan namar kata ngabu ya kene kawai ka general meeting ka baningkong kalong ban dia puson ke ki jindon kam dan ke baro ki ba ngi don kam ban le lamba ka get together ka bangin sapelong sen mentak snem te kene ka get together kalong bait ka jinya kendolang gajongi baro ko hoi let's say wala menta ka meeting ka menta ka baningkong walang nyapoy lut handrei ngangi scam kata ka get together nyapoy nginya don kawai ka jengmut ka jinya sutho ka jinya itu ithau ka bakam tam ka ba ngila kumno ban snala la ka jong ka industries ka ba kumno ngila ban longlem kum kiwai ki ba pemi film te kata ka jing angnot na kaliang jonga bat kumbang alayo ijingai ba labun nangi ki ba la kampau sakman kembangan chipen itu long hande idon iba one job chocolate ibala long i klur namta kariwar jongi di ngasung ngan sibon ba idon lang ngi menta te ke baro hi kalong lemba ka jingelam ti jongnur jongno te namar kata ngadon ikan ka benta berken ka pelan ka ba kongsan namta jongi wei kum ki kun samla dei than ki kun samla ndrei na ki hep ki barit ru ki ba don nya kasam hadu ki rangba ki badan nya kasap ki bangila penyalum langkum ni bangin yo iya kaban pelong nak kawai ke jeli jong kata kakar khana sna film nene na than riwar pun sla jongi khubor hi kadai kumne kalong ba ka in mi prasang da kane ka association ban pensuloria ki khon samla ki jongi
ban pelut por ha ka ban sei ki sap ki phong ki talen ki jong phi ki ba phidon namar kat kum ke jong yo i ba ki jing pen bernia lani ki kam ki ba kaba yadi bat ke imlang salang idon kam ban pen bha lang bang sap ki phong ba lesi nganu hiru ban ong ba lang bata kani ka jing kentu ke jong i kun samla ban mi sakmat ban sei laki sap ki phong i lesi kala ban dei ka wiru ban te lakam ba kinom bernia no apa de hakiwi pat ikam sniu kala ban ong ba ki jing drugs te kani ka de ka thong ka jong i la ban ong ban kentiu ki samla ban phet jangai na ki jing sniu lengba ke jing pen i ke jong phi ki sap ke jong phi pi pelut por no ha ka ba ruai pi pelut por no ha ka ba shna film pi pelut por nel di ha ka ba shna ki short film ane hang ni no ke benta kata ke di ka thong ke jong i ban ngi khmi linti ru ba na kaliang ki pat ba hiru kin kesan ngi kum ba ki ju kesan ma ka por man kalong ba ada ngi shna ya ka association ru klem ke jing arab jong ki banabar lani ki bapet yangi kanum don jeng mod tingi khmi inti ru ba na kaliang ki like nakaliang ka sarkar ru kum tahi simla po siya kata thong aso man po siya ta bentang aso man kan ba kadi ban ai ka kalat jing yaram namar menta ngin suong ngani su yatu ipi ba nangi baro ba don abeng ni ni pelut hi na dong sadong ni pelut lagi pojar wat ban shoot batangi we music video don ba yarap kemyo ka jing yarap habi de bat kane ka feel teng kiminti ngisyo kayo ka bangyo jing yarap ka de no pat ba lang ba ka jing share ka jing subscribe ka jong o kayo ban katiyo ngi ani ban ai kata ka proper training lani institution habi de bat ka rukom ak ka rukom iyo ngimpat don teng kiminti ba leng ba kane ka association ngila ban ya khlil si kum kita ki bentaru ban ai ka jing hikai ru hadin habut ya ki samla ka jong i lah ki ni benta te ngasim ya kalat ka bur ban ai kublai ya ki barokhat ki bapen kumba piju kersan ya ngi te ngi kan men bepin kersan ru ya kan ka association ka bangi pelan ngimut harengkat ka jing yalam mana jerong harengkat ka jing yalam jong ki nong yalam ki jongi ka kan hon ka jong